Kaburo man kajingero kalau show belay jongi, bayalam ya kajingem gajongi, bat kumjuro ya kajingem gajonga. Na ai kublay ya pi. Senam semai kabasuk kabakmen ya pi baro ki para bangit. Hapo umlum tadai. Ki pastor dan ki parlok samla ki bawan lang na po paham sim. Paham lapong paham sotri. Kublay udah yo ban kerkhui kajingem gajong pi. Kan dia senam kabatamai. Ba pinang pentamai lo ya ka jingmut ke jongpi ba dia kata hi ke bentang akwa ban rai pi ya kan ka jingmut ha pa kan ka bentang bangan yo ban ai ban sam pi ya kan ka jing keren ke jonga ada ka pol ha bangi dang kham kena mo mencua wat apa mentar ro ki perlok sam lagi badang kham kena wat mangahi ro idang long excited ba ilong excited ba ban yo lo senam thumai wat kirang bar kirang doni ki benta ki ba kirang sutenat ban yo itu sedang temai arah jarak pusau bat ki perkhat ba kumno bang sedang temai no ya gajim gajongi bang sedang temai no ki kam ki jam ki jongi bagi kena school ki persyang no ban pentemai ya gajimut ki perkhat gajongi bahau nu sedang bertemai mentah nan long baningkong ha school haka kelas 11 ke jonga haki kelas 5 ki jonga kita igi jing perkhat bre ki jongi ma kumurang ba kumu kupajam keing uperkhat ba haka ne senam ke batamai ke menta ngan persyang no ya kan ke business ke batamai ngan persyang no da kan ke benta ba ka yiga sam kan dak ka biang kata ke jing perkhat bre ke jongi ha ka ba ni ha ba senam tamai wan jing perkhat ke jongi do sedang berperkat ke batamai ni kuat ba start fresh no ya ka jikim ke jongi kata ka ba ni syai perkat kum ki briu wat u de kustan ne bom de kustan ru Henry pisai lap ne biar ka ne ka benta ka jing plan ke jongi ka de ban senam bat manu senam ngim jula ban pendat ke jing plan ke jongi ka silong ne am kumta ba mentau senam ara jar pusau bangan le ya kane la se mencua bilang hawa arjar pulai kane kadot kam ha bangan le ba kane kadot important ba bangan le no kata kadi ka jing temu ka jongi kibreu but ani tu epi shua ban kut January to la daslang e hamar sitem February kita ki plan ski jong pi ki ba pi plan ha kane ka sitarik mendasngi jalot kata ke jinglong ke jing malau senam kaplan deka donbet mandau senam tengah bro lai kini ki boro kita yo jaga jing sen jaga siu blai how no senam ngale jing seng nano miss plan de donbet masuk good January mo mentau January saya bro sau to yo pinang smart on jing seng February dong smart on jing seng masuk to shooting February kini ki plan si jongi ilong miang kumjuk kumbalong muswa arajar kuwe arajar kulai kata ke jinglong bre ke jongi ba ngim jula ban pendap ya ke jing kubu ke jongi ngim jula ban pendap ya ki plan ki jongi tak ada ka penlong ki breu bagi nomlang excited syuk ya ke new year didon ki breu kata kadau mawan ra fi ke jingmut ngimdon kam ya kan New Year ngimdon kam ya katakan New Year hari ngidon kam ya kan new person dan new me ubreu batamai ka breu ka batamai dan mangau batamai kata kadai ka bangidon kam ha ka jing em ga jongi bat kumnongin batamai pat ya ka jing em ga jongi kum ki Kristen kum ki Kristen kum no pat ngin pentemai ka jingem ka jongi hauna senam arhajar arpusau ka jingmut ka jing perkhat ka jongi kade ka bangin wanra ka jing pentemai ka jingem ka jongi bat ka jingmut ka jing perkhat ka ba kum no pat ngin wanra hapo ka balang Hapo ka balang ka pipidon ka jingmut ka jiperkhat ka bukumno pinwanra haunus nam arajara pusau. Kane ka jingmut hi nga kwa banwanra
ha kan ka por pementa nak benta ka balang hapo umlang kedai nak benta ki para bangai baro ki bawan ki wewe ki jaka ba ka jingmut kalong ba ka jingmut je berkat jong pi menta ka di balong but I'm in sin but I'm in sin I'm in sin na ka benta gitu ki parolok ki para bangai ki ba persyang banle ka kam ka jongle ka kam ka babha ka ban penroy ka gospel ngasih syam ha ka jingem ka jonga ngasih yoi ha ka jingem ka jonga babun ki para bangai kilong mau jentut na ka benda ka jing bha ka jonga balang na ka benda ka jing san jonga balang ngakrennya kane on day banga tho you know hande baro lang kangat yanga ngaru kalalong le seu mau jentut you know ngala belong mau jentut le se nga ka jing perkhat ka jonga ka perkhat bha hande haki wepat kalalong mau jentut ngidi ban aimen sim ya ki bril ki jong ble ki ba persyang manle ka kam ka bha haka chi shahi kai jonga hapo campus hapo Lakeview laong ba baro ngide ki nong yelap baro ngide ki nong hikai baro ngide ki evangelist baro ngide ki pastor kata kada jing hikai omde tang boleh pule bolong evangelist omde tang ude uba lek pule onde pastor manga mapi ngade ki pastor ngade ki evangelist Ngidon ka kam ka bakrau bangin pensapriang ka gospel ka jongi ka jong blay. Uji suru haka batias lenong ka baad bupra pin pet ya tu ka dekat ka batet pin salap ang tu ka dekat ka ba hai kat pra ter pin yang tu ba ka de jing pha ka bakrau tang jong jisu ya baro ki benreu balai sya ka perthai balong kinong pla balong kinong penbaptis balong kinong ki banunra ki breu ki jong ki breu ki bam tip yo boleh sha ka jing tip yo boleh ka epat ka badon kami ngi kalong bangin aimen sim kata ka de ka badon kam hai ladang imla ban aimen sim ladang imla ban le dalade tongin aimen sim ki we wat tongin peduk jikerman ki we kadon kami ngi bagian aimen sim ya ki breu ki jong blai ki batemu bale tang shikun tin ga jing aimen sim ga jong pi ya utu breu ya ka tu ka breu ka ba persyang men le kan perkat seniasi on perkat seniasi ya ka tu ga jing aimen sim ga jong pi ka no ka pen keman yo bat ka no su tenat ban le ban thom ya ka ding ka mau ban thom ya ka jing ba ngan le ya kena kam hapa dang jing ki babun dei tak nak daw ka jing aimen sem ka jong pi nganga su thu ya kata tada pi aimen sim ya kano ka ba ngasu ban le ru ngasu tenat ban le ka per khat ya ka jing aimen sem ka jong pi tada ngin pet ak snam ke barim ka jongi ka se shibon ki jing dona ki bangidon la se dei mangahi ba penduk jing kerman Lese di mangahi buat penduk mensim. Tak kada kau ni kapal barang kejongi kamsang. Lese di mangahi belum mau jentut. Ha kane ka senam arja apulai. Tak kada kau ni ka barang ka bangadon ha kane ka bentah ha kane ka senong kamkiu. Lo lese di manga katangi hapan perkat. Kumta kuai pi pin kala bomon na kini jinglong ki jong pi ki jonglong ki jongi ka bomon ra ka jingsan hapo ka balang ki leader kinong yalam jong ka balang baro kumangong ni baro ni lade ki leader baro ni lade ki pastor baro ni lade ki evangelist but baro ki lade ki nong yalam Pat kum kinong ilam kita ibn aimen sim. Pat kum kinong ilam pidon ka kam ka bakrau ban pensan ya ka balang ka jongpi. Bun sen isu ino tangi kirang ba balang. Bun sen isu ino tangi o pastor. Bun sen isu ino tangi ki evangelist. Ki badai bari dalam hapa ka balang. Ngiklet ya ka benta ka jongi bangiru ide ki wei. Hapa dang kinong ilam. Kata ka dai ka bangiklet ha. Ngide kinong ilam.
Bat ngidon ke kam ka bakrau na kabanta ka buram ka jong belai. Ngidon ke kam ka bakrau na kabanta ka buram ka jong belai. Ka balang ka nomla ban ajing em ya pi. Lada pi hun tang manwan jing seng. Ka kertang balang ka nomla ban ajing em ya pi lada pi hun tang manwan jing seng. Lada ka jing em ka jong pi. Kami day kum kaman ka jong belai. Lada pi accept ya kata ka offer ka jong belai, ka offer ka jong Jesus Christ. Ban yo mak Pisuhun ban wantang jing seng. Hot ngam ong ba ha ba pi wan jing seng pinom yo hala pi wan jing seng pin yo khubor ki ba phak. Pia khubor ka jing patem pia khubor ka jing yap ka jing mi pat ka jing mi pat ka jong Jesus Christ ka pop pia ikide baro andai pidam hun tamo pia andai pide ban sang ta kadang oi pide ki leader pide ki nong yalam ka balang wat klep ba pide ki nong yalam kata ka ka benta ba pide kan mau hapo ka balang ka jong pi ba baro pide ki nong yalam. Bat kumjur ngaku aman rasa kawai ke banta. Pakata ke banta kalong ba. Ngim dai ban sngauhun ba ngilale kat ne haka arjar al fulai ban haka arjar busau to gile nat kumdai kan kumjur. Ngin pet ya ka feedback haka arjar al fulai. Hatu ke balang ke sanem ha ka ne ka jingpenyat ke jongi. Kebni ngila penyai hapo ka araja ala pulai ngila penyai kebni ka rukom hatu ka balang ka sanem hatu ka balang ka kiune ka hiar hapo ka ne ka jing penyai ka jongi haus nem araja ala pulai ka generation ka pamanta ano ipi kaya ka pamanta ki khun samla kila dol ka jong ba jong ka pelan ka jong ki hakti ladon ki baro ki bapen snobhai ki ka bapen long ki bagin chong ha ka kamera ka jong ki bagi use ya ka phone ka jong ki bat bagi chipe reels kade ka bapen long ki samla bagin ja na ka balang dei na ka daw ka jingtuna jong ka jingalam nilai lam sa kum balai lam ki snam ki ba sheja ka nai spa ka nai po ka nai pusau ka nai pusan harung ta arja pulai ka jo shi ka jo ka jingalam Kibriu kimde shu kijo. Kajing bot je perkhat je kibriu kamlong shu kajo. Ngimde ban sngohun bangil ala ban yalam kumne. Te kumne sa ngin yalam. Kumta kinong yalam. Kini ban perkhat kum ban perkhat usamla. Kinong yalam kini ban perkhat kum ban perkhat. Kikana kinong yalam kini ban perkhat kum ban perkhat. Kilong kebi kilong kepa. Kajimut ji perkat ji kino ilang tadi banlong kabayar kamdai ke banlong sa kumjo kamdai bangi syuhun syuan sing mane pendak program thau program lejing aseng mentasgi ngat ilam jing seng lasai ngat kran ladap lasai kamlong kamta nong ilam de banung kaman perkat balai kini kisam lagi jak balai kini ilong kepa gijak kadon kam ha yo leader bon sutu ya ka leader bakan sutu bakumno ban yalam ya ka balang ngimla ban ai tik yo ding bla he mo kumai wa ngimla ban ai yaki sara ngom yaki banang sara kumai yaki jur kumai yo ding ba he unia ko tu bat kumjur ginum la bani ino iki sana kumbangi ino iki ding belahe ke beranang menwat hi ke jingbang ba kata ka jingmut ngawan rahang ne kalong ba ngimla ban perkhat ka ju ka jing perkhat na ka banta urang ba bat ka banta ki samla bat ka banta ki khana ka jumu ka jingmut nginam la ban ra kumju ka jingem ka jongi yaki khun sara jong ka balang ada pisu ina kum tu kinya sakawai ka bakhado bat ya kata kalong ban ka jimut ceberkhan bat ka donut ka basngongo yo play
Yonis lain riu lain kan riu kadai ubleu lai tiเราจงควรบลาคามารวยบันยะมันตาจุหากสิทธิบันกองlai kan riu hiสิทธิบันกองYonis lai kan riu ka keren riu ka tai ka ju hi ka keren bat ka at khdiak hang tu kalong kum ne baka dei lo yang ni ban IT la ka jong GM nak ban tai para pangit how sithi ban kong Yonis long balai kan riu ka ong kum ne hang ning la si thu ya kata GM ka jong blai ka balo IT na ila jong kun ni itu ya GM ke jong Jisu ya ka baula IT ya ka jong GM na ka banta ka jongi ka dei yang ni bangin IT pat banta sama na ka banta ki para bangit ya ka jong GM ka jongi ka ju lai kan riu Yonis ka dei yang ni bangin IT la ka jong GM na ka banta ki para bangit kini ki banta pensan ka balang hindai ban sohun bangin wantang ka jingesang dengan ngit scam kini ki ikentin ki balangkon kin long nakabanta ka buram ka jomblay baru nakabanta ka jingkar khu nakabanta paro ki beas ko ikentin ka jomblay te ublay ru yaman ka khu ya ka jingin jong pi paro lang nakabanta ka buram ka jomblay ngai khulai ban ngai khulai paro hateng batiang tam jong Jesus Kristus Isa labo singkali yang jing punya senyo ka jong pi ya ketin ka jong trai ublay ka jing suk undor kat ya pi hamala ka por pin la ban sam le maktin ka jong trai haman ki jaka bat man ki jaka bat bun sin ngai snyo ka jing sam la gospel ka jong trai kalong ru nangi na man ngilong ki shithe teng scam balamba jong pi ba kiwe yo e pi kin yo tiap bakade yang iru bengin long kum kinong yalam bat om tang man shilong kum kinong yalam ilong kinong yalam kada ublay ka jing sup unang kerku jing jong pi sawan bok wa pila shushu wa pateng lama ka jing pulai jong pi kham shakmat ba shushu wan sam mak tin ka jong turai chiki wei pat budan kam shushu